kejimpulan yang kecil benengkong cuma Paulus berkut ceki Kristen Thessalonika kelenong basau berkut kenai berkat away Syapang gajing iki para banget Pimdan kam bandan manu uban tho shapi nabaya pi hilahi kai do blay ban markaliang Bada shisha pi iki para banget keleng ke Macedonia lakat taru ngiken tu pi ko para pinang le shu kumta bantrang ban jarjar ban perkhat yela kakam bat bantrei delaki kti kumbang yela pata epi kaktien jong utrai kasam ka ba khandai pupra utrai wan ban bishari ki jaj ban riu da ka hok terwai jing ruai batmai hautrai na baula le ki kam ba phalla ka kti ka mon jong u bat ki sang kti ba kho jong u kilawan lam ya ka jing pen im utrai lawan ban bishari ki jaj ban riu da ka hok to ka duriau bat kat ki badon haka kin kerhu ka parthei bat ki to ki ba shong haka to kiwa ba kin thap laki kti bat kilum red kin yarwai yarisa yala ka jingkemen hakmat utrai na ba uwan ban bishar ya ka parthai utrai wan ban bishar iki jaj ban riu da ka hok un bishar ya ka parthai da ka hok bat ki pai ban riu da ka hok utrai wan ban bishar ki jaj ban riu da ka hok Kajing pulina gospel bakut kat kum Matthews kalanang kabar kusan kadukhat kabakhat saw hadu balai po. Jisu lay tho yakane ka parishi hakisin ran jong ubreu bami ban let jinglet ula khot yala ki shakri bat ula pen khamti haki yakaspa ka hajar jong hawai la ai san talen hawai pat ar talen sawai pat Shitalen ula ai hawai pawai kat kum ka jingla bor jong nang ta ula lek no uta walayo santalen ula lek shisndon bat ula khayi da kita bat ula yanong sa santalen kum juru uta walayo artalen ula yanong sa artalen henry uta ubala yo shitalen ula lek bat ula ti ka thliu haka khendau bala buri ya ka pisa jong ukon rat jong Slam hadin ukon rat jong kita shakri ulan phai bol ulay kenya dia bat ki tiu tau balayo santalen ulawan bat lawan ra sa santalen uong ko ken rat pila aya nga sa santalen pe ngalakamay sa santalen kon rat jong ulaong ha u shabas ko shakri basmat bat bala ban shania pila long ubala ban shania ki kam ki baret kum jangan pen kam ti pi ki kam ki jam ki bakrau alerung shaka jingkemen jong ukan rat jong pi Deutaru ubalayo artalen ulawan bulong ko ken rat pila ay nga artalen pej ngalakamay sa artalen ukan rat jong ulaong syabas ko syakri basmat bat bala ban shania pila long ubala ban shania akikam gibaret kumta ngan penkam ti pi akikam kijam kibakrau ale rung shaka jingkemen jong ukan rat jong pi utaru ubalayo shitalen ulawan bolong ko kenrat ngatip bapilong ubri baperking piot na kabapim shem la thong bat pilalum na kabapim shem la pe kumtang ala shep ting bat ngala lej buri ya ka talen jongpi po khandeu te to shem ya ka badai ka jongpi henry kenrat chungu ulaong ha u piu shakri boman bat bajai pede pila tep banga ot na kabangam shem thong bat ngalum na kaba ngam syam lape te pila dei ban bu ya pisah jonga bat kinong ai sut bat ngan jin dalayo bat sut bat try ndang lawan phai te menta to kni no na u ya ka talen bat ai ya ka how to badon ship how talen naba how to badon endang ai shu bat un pahu pahai henry now tau bom don wat ya ka baudon en kni no Yaw new syakri bomler kampat to shop no shabar ha kajingdom hangta haba endon kajinglan nyar bat kajing kriat benian ke gospel jong utrai